Kumno kanong ladangan ong yapi ba brio baru spa bat bastardu sem ha ka history udan ka secret ka bala ruban ben kelawat ya kejing imjungi ha ka ne ka generation. Keblai perlok ngap pedeng sambai pi sya ka ne ka video ka pahikai pi syabang ka education motivation bat ka business. Ka spa ba usim bakrau ha ka history usna kanam don chu lano ru ban penyarakat. Une usim upin kan maru ba da ka jing start ula ban multiply ya ka business baper. Une usim day Solomon hoi perlok Solomon usim ka Israel bat ukur David bat ka Bathsheba. Kato kat teli ki business ba Solomon udan mentang ini peliu jumut hadu san teli. Ya syabat nga namar ka ne ka business kala arban ai chingi kai wat yepi ki nong pai. Kublai shibon dengan pai no shikani kamat kabat nengkong. Wisdom as a foundation of wealth. Ka aset bakrau bat banangkong Solomon day kecing start. Apa boleh ukwa ban ai UAA ukwa bat upan da kecing start ha kecaka jong kespa. Namar kene ulong unong ngalam bat tebet bat nong sensyar bat tebet ba kabay rap ru ye kespa jong ukan tot kalam sange. Kabaar strategic trade bat kemas Solomon open mi ya ke trade road kaba aispa ya ke rijung. Namar ka Israel kala dan hapedeng jong ke Egypt Arabia bat Mesopotamia kaba kan kini kiri ki haban ya lingba jongka. Solomon ushim kabu yaka bat ula shim yaki da ka tax unu bayat ling bajong ka unhaban su tax. Solomon ru upatanar bat ki shipai nevi ka pionisian ban penskam yaka cingedai bakin valam yaki mau bakordor kaksiar bat karupa bat ki mrad baper na kiri bajngai kum ka opir ka balangit bakan long mentah ka Afrika ne ka India ka balai ka real estate infrastructure bat development. Solomon invest ru shibun ban shnai ki building ki sor ki surok usna ru ya ka ying mana bahe du ha kata kapor ka bakerteng ka Temple of Solomon ka badan ha Jerusalem bad usna ru ya ki ying sem baram dor ba ka basau wisdom and diplomacy ka jing start jong u ka kringi kiri bat ki sem ma marjan kum ka sem sheba ka ba ayu u ka ksiar ka rupa bat ki mau ba kordor ka basan agriculture and livestock. Solomon u ai kamru ya ka rijung u haki babun jat ki business open mi ru ya ka jaka rap ka bahe bat ka jingri jong u ka bahe baban pendap ya ka ri ka jong u ha barok kini ki jing start u Solomon udan pat ka wei ka ba pelong u bakan ne ka business bun ki ban kelem namar ba ka dei ru ka jing ka yingi ban le business ka balong ka jing sarong bat namar ru ba u mane blai thau bat hadin ka jing yap jong u ka ri jong u ke le klat adu arliang hapadeng ke Israel bat ke Judah. Kindia di kijing hikai na kandiga business u Solomon kidin ngalapia ki hakisan benta. Kabanengkong kajing start kadai ke spa bakrau bau beri ula ban yo. Kabaar ke trade bat ke partnership bat kiri baper ke dan kambha bat pen kiwi ke business. Kabalai invest ha ke real estate ban multiply ya ke spa. Basau what sarong na shim sting ya ke business. Namar yo bakan kod hakano kopor kapasan watchnya tangkaway ke business lane kumbaga kita nangway siong don't put your egg in one basket hakano ke business wat perkat bakan amdan kejing start bat kejing trishitam ya kino ki beri bapi yo i baki job namar baki dehi ban yo namar kila dap ya lupa da kejing jarang kat hendrai da kejing trishitam kabas ngautunat pat kalong babaro hi ubre ula ban le ya ki ki ba ukwa tang ba u haban bu ka jingmut ka ba job un job shisha scam ba piru pin se job namar pila long lupa pen khoj ki jingmut tap da ki ki ba minto ya ka jing imbat kalawai kublai shibon ba pipet ya kan ke video hadu kan ke benta ngan sa permit shushu ya ki video ki ba ai mensem ka ba pi kershan nga ban share ban like ban subscribe ya kan ke video. Kublai shibon, stay blessed.